Ngai kublai fi ni kapor iwe barok haga kerteng ke batiang tam ke badan bor tam ke jong trai unong penim jong Jesus Christ ngai kwa men pulih ke ni kapor naga ketien ke jong belai ban ngai kwa men pulih naga gospel ke jong Matthews kal nong ke bakat saw kini ke dekot ke ba arfu ar ter ke babel ke ong kumni ru Jesus la kentu ya laki senran ju ban kio halor ke tagalieng bat ban let no hashwa jong Shillong kat ba udang pelat no yaki pajba. Kaktin ke jomblay ke thu ingi hang ni ba ujisu. Ula kentui ke senran ju ban kiu no halor kata kalieng bat ban let no ashwa jong Shillong ban let no ashwa jong ula ongi ke senran kinang let mo pi ba ngan sawan na dien. Bagani ke senran ru hagani ke por habang ipek ikum bak ya kemen haduk kata kikwa ban let no ashwa jong trai bat ya kaba kin no U Trai kata ke jaka da kaba kimi lenti bo trai wan dien bagata ka dei ka jinglong jong kisenran ke jong ka jinglong jong kita ki blang kan mau ke ni ka wei ba ki blang ki alam ya unong ap lang berat kini kisenran ha ka ni ka por ki dang long kum kata ka jinglong blang ki kwa ba kin yat ma ki hashwa ba ujisu unwan dien ngasngo ka ni ka por ba ujisu utenju ya kata ka character ne u tenju ida ka jinglong jogi senran kilong kumno haba upha kumni hato ki ong em trai ada phimyat ma phi bat ngi nginom tre tra ngi kwa binya don lang bat ngi kwa si sha binya ryngkat utrai khmi lenti ya kata ka jubab ka bakum kata na ki hinrei haba ulaten jo ngi i hang ni bagi senran ki la fil kan mau ni ka pon na ka exodus ni ka lenong ka ba lai pulai ni ka khot ba khat sau ter ka ong kum ni tiula ong ke kmat jonga kan lit lembat mi bat ngan ai ka jingshong thait ru yami onda kumta ula ong hau lemda lit ke kmat jong mi lembat ngi tiwat ya lam shu yangi nang ni nawada kumno on tip ang ni bamanga bat upat lang jong mi ngi la shem ye jing sngo ba ha kmat jong mi omdei da ka ba lit ma mi ryngkat bat ngi ba kumta manga berupai lang jong me ngin salong kiba la kerpang na kibriu baro kiba hakmat ka perthai tiu traul ong Moses ngan le ya kan ru ya ka bamela kren na ba mela yo shem ka jing sngo ba khmat jonga ban nga ithu ya me da ka kerteng tiu lo ong nga kerpat ya me tu pen i hanga ya ka buram jong me tiu lo ong ya ka jing bha jonga baro ngan pen ya ashwa jong me bangan pen benai ke kerteng jong trai hashwa jong me bangan ia ha ubangan ia bangan isnai ya ubangan isnai ula onru mela banyu i ke khamat jonga da ba ubriu umla aken banyu i yanga bat ba unim tiu trai ula onru akmi don ke jaka hajan jonga ya kaba men yeng halor mosyang tigen ja kat ba kaburom jonga kan ya lat bangan bu yame hapo ke krem jong uta umau siang bangan tap yame dalaki kti jonga kat bangadang yait lat onda kumta ngan wek no ya ke kti jonga te men yo i ya ke ingdong jonga hanrei ya ke khamat jonga an yo i ken kani kilong ki kentien ya ke bu trai ong Moses shisha ngan ne isnai me but Moses hang ne uyo i yau play but ongi ini ke kintien ong lemda melet ashwa jongi nginom tre ban ki na ke jaka nginom tre ban yat na ke jaka lada memem yat bat ngi nginom tre ban yat te trai but the shisha ngi i ke jinglong ke jong Moses u shania telitelan ha u play u shania ha ka jingdon ke jong trai u shania ha ka jingalam ke jong play u shania mau try udah banya eswa jauh. Henry kini kisenran ke jauh Jisu pat hang ni ki feel da ka bi ong kabyang ladang ya shwa mangi haswa jong me bat kila le kum ta kita sngo komen ro nganget ba kila alat na kata ka jingban kia jong ka jing shakri bat kila sngo komen haduk kata bakin ya no haswa jong u Jisu. Badeng ta habau try ula tenju yaki ngi i hang ni ba kila feel. Trai ong kumni ru ujisu ula kentu ikin senran jong u ban ki holor kata kalieng bat ban leit no ashwa jong u Shillong kat bau dang pelat no ikipat ba ti habau lo pelat no ikipat ba ula kieu sha ulom mai breu ban duai bat haba kala janmit ru ula dan hang ta wai breu ujisu le yu
ulet banduai haga jaka bagi senran ki dei banduai lang bu trai ki that banduai ki that bandan bu trai bagi jing duai shisha ka dei ka ba that ki jing duai shisha ka dei ka ba smokum ba kam dan jing mot ba bon ki banget ba bon shisha gi kristan ki that banduai ki that ban ya dan lang ba trai tadeng ta ka ni ka sungi kan tu ya phi wat ya hashwa jong trai wat sha ba kamen sim jo fi kan sngo biang wat sha ba kamen sim jo fi kan sngo shingan lada piyat hashwa jong blai pihak banyat lang rengkat baru jisu pihak banyat rengkat lang baru utrai lada utrai umnya hashwa jong fi mazo sung thu ikane ba ublai uyat rengkat bat ki bat uyu iu lo haga taga mensingi utrai ulong umrishal uyalam ki mensingi baru richard ding min miet uyalam utrai ki baru mazo sung thu lada utrai umyalam poisis eru lada utrai umyalam sakut aju syaju badeng tau ong bai trai lada memem yahat bat ni lada ka khamat jome kam yahat bat ni nganom tre ban yahat nang ni tadeng ta kwa ban ong fi ni sngi wat num le start hi daladi wat num le hi ya no daladi up ba phin le lang bat utrai phin ya yat lang bat utrai ai bu utrai ru un le e de ki e ru naga ban ta jong phi bat kumbo jisu ulet chu lo man dwai kwa ban ong fi ru ka de ya phi ban dwai ka de ya ka yeng ka sam ka jong phi ban dwai bar ka de shisha ka ta ka jing shisha ba mdei ba phin that ban dwai hin re ban yai dwai bara phi dwai fi don rengkat bat utrai ulet wei breu te shau tau lom ban dwai nga song sun ai habanga perkhat yu jisu bagini ke senran kem perkhat utrai udan wei breu hatu kyong ani utrai dan wei breu kum nong in chu e no habang senran kamut kidi banan hakti ha kejat senran kamut hakti ha kejat ndre kini par ki e no yu jisu wei breu ngi hang ni bakala feel kata ka jinglong senran ke jongki habo utrai utenju ki feel bara ba pe ya ktin juble hang ni ka ong Raymond kata ka lieng kala don hapeng gedur yau ya ka balapen ki daki jingat phelong napagal air kala be persha tiha ka jing up miet ka basau jisu la lek haki uda ya halor ka dur yau ni hang ni ka i ka baja bahaba ki senran ki don haga ta ka lieng kan mau gani ka wai ba ki senran ki dei ki bala sung thu bhasha phang ka lene ki sung thu bhasha phang kita ki dur yau shapang ki tigil air namar ba ki dei ki bala long experience bahaga dur yau namar ki dei ki nong tong dok kha ki ba bon ki dei ki nong tong dok kha ki dei ki bala experience ba ki dei ki bala tip bhasha phang ka lieng shapang ka dur yau shapang ki tigil air henry habangi pet hang ni ngi wala ki along experience kan no ru habagala wan shisha ka takal rm kata ka jing long experience ka jongki nane kata ka jing tibet ka jongki ka khlam long rm bar ka khamla ban thau par thai rm ki badeng ta kwa ban ong fi ga ni ka ski wat chania ha ka experience ka jongfi wat chania hala ka jong ka bor ka jongfi wat chania hala ka jong ka jing champagne ka jongfi wat chania hala ka jong ka jingla ka jongfi namar kata ka jingla ka jongfi kanom la ban le rm haba ki jing kin man shisha ka jing ki jong fi wan mong ngatip in ga lenti ngatip in ga kam ngatip na ga le do kan longom to wat nom le gum ta yo ba phi sngo shingan ha ga ta ga jing start ka jong fi ne fi sngo shingan ha ga ta ga jing la ga jong fi yo ba phi long kum ki ni ki sinran ka bible ge tho remen ga ta ga lieng kala don hapeng ga dur yaw ya ka bala pen ki dagi jingat phelong nabakal air kala be persha yaki itip be bahaga perthai kan don be jing be persha kal air ka jing ki chele ki wan ban be persha fi ki jing shitam ki la ban wan kita ki jing pang ki la ban wan ki jing ya kan do ki ba per ki la ban wan ha ka jing im ge jong fi kala ban de ka yo ka kot ka jong fi kala ban de ki khon ki ge jong fi kala ban de ka ta jing shong kha shong man ge jong fi kala ban de ba ha office kala ban de ha ki jing trai ge jong fi ha ki yo ki hat ki jong fi ki la ban wan ki jing ki ba kum kita haba ka be persha ka ta ki jing fin le kum no Hato kata ka jing tip ke jong fi hato kata ka jing la ka jong fi hato kata ka experience ka jong fi ka la ban pala fi ka nom la tadi ta wat shania hala jong jing champang ka proverb lai san ka ong to ngai au try the la ka donut baro wat shania hala ka jong jing champang hala ki lenti baro to playu try bon sapen bet ta ka lenti ke jong fi ka babel ka ong kata ban ngai outra daga donut bara wat shania halaga jong jing champang wat shania halaga jong jing champang ki sinran ki shania halaga jong jing champang ki feel baka babel ge to yangi hangne ga ong haglenti bara to play try
Plau try ngidon kamyem. Hagilan ti baro. Jisu ngidon kamyem. Try yarap yang Try ay jing start yang Try yalam yang Plau you try. Kren Jisu. Oh, ka Bible ka ong ikata. Lada fi kot pat ya ka tingo try. Kum taon pen em fi. Rome la nong ba shi pau ka kot ka kat lai. Ka kren ikata. Kren kot pat ya ka tingo jong try. Ti an pen em ye pi ply ka tingo jong Jisu. Pen mi ya ka tingo jong Jisu. Badeng ta fin sa yo i. Kum no ba kita ki eryong ki bawan ha ka jim ka jong fi. Kinom la ban pen snewi fi. Ka Bible ki atho ingi hang ne. Ti habaki dan hakataka duriau balabe persya iki dakataka eryong ka Bible ge tho ni ti hakataka jinga mit ka basa u Jisu ulalai haki ba uda ya elor ka duriau haba kita ki sunran ti la i u bu ya elor ka duriau kila snukyu kila ong kalong karngai ti kila linear na ba ka ba shipting kan mau ni ka way ba u Jisu am na fidana ka jinga unwan ba na fidana ka jinga le unwan ba u yu i pi ba pipi dan apa dengi jingele apa dengi jing sha be kata gi eryong apa dengi jing sha kenting apa dengi sha pen her ha kita gi eryong jaga jim ka jing password kita gi er na kamon na ka diang na kwa ba fi bo trau e je fi but pi osngo ni ka khubor ka ni ka por utrai one happy lang bang ni ka khubor banong what ship tiang what snow kyo na marwa balai bang ni i shisha ba kita ki senran kila snow kyo ba ki daong kalong karngai ti kila linear na ba ship ting kenon ke jing ship ting kalau ke jing linear pi sungo ko man linear no na mar ki jing ki babon pi sungo ship ting sha ling ba ki ta ki jing ki babon ka ba pipi mat ka jing em ke jong fi utrai one ba ba one what I ba Jisu long tang kom kata karngai ulong ba shisha u Jisu kwa ba nong fi bon sin ki kristan ki mut dor ba Jisu long tang kom karngai tang tang ki sungo Jisu dan tang haga ying mani ni dan hakata kitang hakita ki jinga seng kwa ban ong fi u Jisu umdai ubadan tang hakita jinga seng ne tang hakita ki yang mani u Jisu umdai urungai ya ka bangi shumut dorba kalong tang kumta u Jisu ong along mga kalenti ka jing shisha ba ka jingim u Jisu udai u shisha umdai karngai tadai na kwa ban ong fi udai u shisha u Jisu umdai karngai udai u shisha pandai ta unle shisha ba gia kita ki ka jingim ka jong fi unle shisha Baka Bible ki thu ingi hang ni. Andai u Jisu kumni ru ulakran ki uda ong. Tu sungu shulur day mga. Tu wat ship tiang. Haba ong day mga kaktin Greek ka ong ego emi. Ego emi ka mamot I am. Wat ship tiang I am ong. Haba ong I am day mga ni ngalong. Kata ka din do testament ka barim naga Exodus ka nong ka ba like the kat pra haga ba Moses ong medeway wong ngalong ubang ngalong Pautao de blay u Jisu wong ngalong I am ego emi mga ngalong worship tiang wong ding tau Jisu plan hagado u de ukon chong blay Henry udehi uta nado mendai kulong kuma udei utau basdang ba udei utau bakut udei utau biya kendo bat u Moses ba udei utau biya lam mi kon Israel ru hagataga riklau dei ma u balong tau Richard o men sngi ba dei ma u balong tau Richard ding men miet dei ma u bakat ya gaduriau ba dei ma u kan u ba pelong lenti ya kita ki kon Israel nagataga duriau ba deng ta kwa man pen kan mau fi hang ni u trai u dei tau bala ban le ki kamba ba deng ta haka duriau hi kum ba u le ki kon Israel haka duriau haka ni ka por ka mentaro u le ki kon Israel haka duriau dei mo bakat ki duriau bat hang ni ong dei manga wong I am wong ego amy dei manga wong ba deng ta haka por ka jong Moses u kat ya ka duriau ba haka por jong ni ki snrat u penjai jai ya kita ki eryong kan mau haka por ka ba kat ya tagu duriau utrai wan ra da ke eryong ka ba kraw ka ba bal to ba ke eryong ka ba kraw kalawan kata ka jingbe gal air ka ba chur kata gal air ka pan klat la ne ka pan kat ya kata ka duriau dei ma u ba wan ra ke eryong ba dei ma uru ba pan jai jai ke eryong dei tau Petros ulai tu ula ong ku try la da dei ma me hukum yang ban wan syame halor ka ong la da dei ma me tu hukum ti ula ong tu wan
Ti haba u Petros ula her nagaling ula iaid halor ban let show Jisu. Bahang ning yu bahabo Petros u snogto ba u Jisu ba ya elu ong lada dei momento sya engaro banganwan sheme ba u her nagataling tik kan ba ki kmat ki pet show Jisu. Kan ba u pet show Jisu, kan ba u pet show Jisu. Ni hang ni kung ba u Jisu ya hagata gaduriaw u Petros ru u ya hagata gaduriaw. Wala pedeng kita ki jing ki jingale, ha pedeng kita ki jingpen ki makana u ya ha kata kaduriaw. Tadi inta ka ba dong feel da ka kadang ki jingale ki dang ki aga jing ga jong fi pet show Jisu. Ba ha fi pet au Jisu ka jing ga jong fi kanom ngam. La wan jing ka no ro ka yeng ga jong fi kanom jat. Ki kon jong fi kinom jat. Ka kamay ka ji ka jofi ka nom ngam. Mga kwa ba nong ifi pet show Jisu. Kani ka di ka kubor ka ni ka singi. Mabuna pa ng jong PE kumbaga ni ka eryong jong ka jing hiran ka wan haga jing ba jong fi. Pi play ka business im ba ka business ka ngam no. Pi pet pile ka no ka kamru i kumbaga ta ka kam long i kumbaga ngam no. Ka kwa ba nong ifi haga ni ka por ka ba kumbaga ta hapdeng jong ka ni ka eryong. Ka kwa ba nong ifi pet show Jisu. Pet show Jisu. Pet show Jisu. But haba fi petcho Jisu gumbo Jisu ya hagata kaduriaw hagata ga piro pin yahat bit supernaturally fin yahat bit hagata ga pimtip kumno kan long pimtip kan ja kumno handai pin yahat bit ka business fi kan ngam ki kon jong fi kan jot ka yeng ga jong fi kan pai kan pra kata ka jing ya dei ga jong fi ba utnga la ne ba ki kon la ne ha ga jing trai ga jong fi na kano pin nam ngam handai ka babel ki thu ingi hang ne Henry bahaba ulay kita kal ka bajur. Ulas ngaw ship tieng. Ba ulas dang ban ngam. Ula perta udaong. Ko try. Tupen nga. Nakwa ba nong ifi ka negas. Ihaba pi pet chu Jisu. Pet try. Waju pet siya kita gijingpan ki. Tang ka ju ulong kumtaro. Bang ipet chu try. Tang ipet siya gijinge. Tang ipet chu try. Ipet siya gijinge. Waju ulong double-minded. Lane waju long kita ki ba arjing mut. Haba pi pet chu Jisu. Pet chu Jisu. Kababal ka ong ikata na kasam shis pa kat pra kat ko pra la ka banget how try ban ya ka ba shania hagibreo tading ta wat shania haladi wat num nget hiru ya kita ki jingpen ki bawan bakila ban benjat ifi pet show Jisu na maru Petros hadin nang ta hot kat bo nang pet show Jisu laylay uyat bit wat hapdeng jogata ka jingpen ki kita ki eryong uyat bit wat hagada ka duriaw Henry andahabus dang ban pet ya kita ki jing ki jong ukin de threat upet ya kita jing upet tade heng ta long pa pai dien mit tek udah ngam no hang ta tanang ko abanong fi kan ke sngi man ta wat pet sya kita jing ka pa pipi dan pet chau Jisu kmiet chu kon lang brat jong play abag khmat jong fi kan long be shjrong shin shamadan tadawan ke jing wanum wat jirap na gibreu wanum wat ki MLA na ki MDC ba pli makir gede ta gibreu Wanum wat ke jingrap na gibreu na gibahiyeng gibahasem ke jongfi ka jingrap kamwan na gibreu ke jingrap kawan no blay tadaw ka babel ka untuk kmit gi kmat skilom nang no ke jingrap kawan no blay bla taw ka beneng kano ka sam shi spa ar huwai ka kran sha ya gata tading ta kwa ban fi ne ka ski kmit gi kmat cheu Jisu nang no ke jingrap kanwan na utrai un pa ya ka jingrap na ka sayon un pa ya ka jingrap na ka ket ka jaka kentang ga jo ong ka tien ga jo blay Tading ta nga krani fi ka ni ka sngi ka bumantawa nung pet siya jinge nga tip mabuo na pa ng jong fi dan ka jinge ka yeng ka jong fi ka pai ka pra ka yeng ka jong fi siya ka ilang krang hado kata ka kot ka kya ka jong fi ikumba pin sayap no pa itu bahayeng jong fi ikumba sayap no daw di lok jong fi ne di khon jong fi ne di pa jong fi ni image fi ikumba kin yap no ka kerta jong ki kampat day ban long kum ta kimpat day ban yap Pipet siya ka condition ka jungki pipet ka report jungki doktor pipet ka ta jinglong jong ka met kum bakin yap no kwa ong if you wanum pet siya ka jingpang wanum pet tu brio bo pipio siya kum ban yap no la sela sa astang ka siing ba ka snap piong ba ganite shanja kasho kwa ong if you wanum pet la pipet siya ta brio la pipet siya ka jingpang la pipet wat ya la diru te pipet ya la di ong ani ngatangan sa yap no pet chau Jisu. Wanum pet siya taga jingpang. Wanum snow ya taga jingpang ro ki buwana ka jing bu jong fi. Ki buwana ka taga met ka jong fi. Pet chau Jisu. Bat la pi pet chau Jisu. Fin ibe ka kamba jong blay. Ka babel ka ongom ni. Bo Petros siya onda haba ula.
ngam namar kumpet no isya kita jing upet no isya kata ke jing penki upet isya kita jing pelung ula ngam bat ula perta tu pen em yaga tu pen em yaga aingo bo Jisu usngau yaga jing khat jong Petras utrai ude ubasmosen ai tadai ta la da fila ngam makanaro khat karpat yaga kerteng ke jong trai te un pen em yafi tadai ta Petras on tu pen em yaga trai marka Bible ka kren yaga ta nagakam ki apostle kal nong basaw ko khot ka bakhat ar ka Bible ka ongom ni but omdan ka jing pnem hano ha weipat naba omdan ka weipat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bla ha pedeng ki brio ka badai bon pen em yangi omdan jing pnem hano ru ong ka tien ka jong blai omdan ha weipat omdan jing pnem ha weipat naba omdan ka weipat ka kerteng hapo ka beneng ya ka bla ha pedeng ki brio daga bakadai baon pen emingi mdan daga way pat kakerteng ding ta Petros uperta ong tu pen em yanga uperta shau Jisu ong tu pen em yanga baru Jisu upen em shisha ya Petros riban ngam jelop senang ta reu Jisu la kner ka kti baru tan mula sai unang ta namar bola ang shau Jisu ka dai pia ka sngi ka sam lai pau ka khot ka ar ka ong tu ang shau trai ti upen khia ai pi tu kaang kumbo Petros kaang mo pisho Jisu kaang na do ka men sim kumbo pisno pin yap no kumbo pin so pin jelop no hagada ka hagada ka jinge ka jofi kaang na do ka donot kaang na ka do ka donot pite Petros ula ban jingi ka jing shisha ula ban jingi abo ngam ula ban jingi na marudei unong tong do kha ru sgo thu bagata ka jingla ka chu ka nom la ban pen emu tadai tanga kwa ban ong fi ne wat nam so shingai la da fila ban jingi wat so la hada ga jingla ga jong pi u Petros ulak ang shau Jisu so tho balada ka ang shau Jisu un sayap na markat no ula ban jingi ha ga duriao tadai ta ula perta ula ong Jisu pen em yanga bo Jisu la kner ga kti bat ula say u nagata ka duriao kumni ri u Jisu abola kner kti ula kemi u bola ong ha u a me u barit ke jinget balai ba me sngo artatien tadeng ta a me u barit ke jinget balai ba sngo artatien ka kwa ban ong yefien ba finget bi u trai te what ju sngo artatien what ju rit ka ta ke jinget what long u barit ke jinget inre to ai ba ke jinget ke jong pm kan long bi take out trai what sngo artatien nabar ka Bible ka ong kita utaw ba sngo artatien onum yo adiang eru uta ubreu ba senrap men siem uba arjing mut uta onum yo adiang eru no try ong ka tien ga jong blai Jacob na nong ga ba ning kong ga ni ka khot ka ba riu tartar ka kren tapi pan na ka jinget what am sngo artatien ka pa an puli ga ni ka por ka ong kumta henry tu un pan ha ka jinget klem da artatien eru namar uta ba sngo artatien ulong ken kum ga jingat phlung ga duriau ya ka bala be dagal bat bala penshat kenting namar wat ai bau tau briu umut ba unyo diang eru na utrai ubriu basenrop mensim ubam ne hagilenti jangu wat ai ba unlong ubriu ba artatien hang ni ka Bible ka ongno namar utau sungo tatien ulong kenkum ka jingat phlung ka duriau ka bala be dagal bala penshat kenting hoy habangi pet hang ni u Petros udan si syah kata ka jingat phlung udan syah kata ka duriau bala be dagal bala penshat kenting artatien shisha udah artatien shisha yau Jisu tadai tau ong me me ubarit ke jingat balai me resngo artatien tadai tau Jisu la shim ya kti Petros bu kren ya kti kintien bu ya no sendan nang ta bar habu la ya baru try u Petros klem ngam shu na do nang ta habu ya habu Jisu kudup yu Petros u Jisu klem ngam u Petros u klem ngam namar ba u Jisu u ya ryngkat baru Petros ma kwa balong ifi ga ni sngi ya ryngkat bi bar trai la fi ya ryngkat bo trai am fi ngam dalai ru ga jim ga jong fi de ta Moses wang ngam tre bangan ya shwa jong me ngam tre ban ya klem me ya shwa jongi kwa balong ifi ga ni sngi ya ryngkat baru trai pi ya ryngkat ba utra pinam ngam da lele ru ha kita gi jingat phlung pinam ngam lele ru ha kita gi eryong joga jingem bat pin ya ryngkat bat u Jisu
Baka babal ki itu. Kila kio holor taka lieng, kal kala jakno, ti kita ki baka taka lieng kil mana dem ya kila ong shisha me uba ukun ublay. Kila kio taka lieng, bo anda ba kila kio taka lieng, kal kala jakno. Anda bo jisu la kio taka lieng, kal kala jakno. Kau apa nong ifiam, lalu try udan haga lieng ke jong fiam. Lalu try udan haga jim ke jong fi, lalu try udan haga yeng ke jong fi. Kita kita baru akan jalan. Finyo ia kata ke jing jatai haga jing finyo isya kata ke jing pempengat juga mensim. Habau try udan rengkat bat pi. Lemda kum taam dan tangga jing lenga, tangga jing shepting, tangga ta ke jing sos ir ke jing sos mit haga mensim. Tiki bahaga kata ke lieng kila mani dem ya kila ong shisha melau kono blay. Kadai yang tang ban shumani be U Trai. Kadai yang tang ban syiro ika kerteng ke jong Jisu. Bat bangin penrit iradi bangin dem ban mani u tangkat ta kita ki bah kata lieng ki la mani u bar ki long shisha melong u khon chau blai melong shisha u khon u blai tading ta ai bo Jisu un long show trai ke jing ke jong pi ba fin itho isha ka men sim ke jong pi ba fin itho shisha u da kata ka ton ke jong pi itho U Trai wat ai bo Jisu un long tang ong karangai en re un long u shisha haga jing ke jong pi ngin de duai haga ni ka por ka menta. Try ngadap dengan jing songo jing so kemenim try shapang kini ketien ga mama ahengi ngadwai da kamentani ki khon ki jome ki badan hapdeng ki jing at phlung juga jingim ki badan hapdeng ki erlang thari juga jingim ki badan hapdeng ki ta ki jing sha kenting ablai ha kita ki jing ki jing ele ki jing denjar juga jingim ngadwai da kamenta jong pi ka ni sngi oh ngakwa ban ong fibo Jisu Uwan haga jing ke jong pi. Uwan haga ni ke jing ke jong pi. Uwan haga ni ke por. Lengba ni ke khubor. Uwan hapdeng jong kita ke jing at pelung ke jing ke jong pi. Bat ko mafli asngau ya ke ni ke khubor. U Trai Ukraine fi ke ni ke sngi. Ong day mga. Ego Amy day mga wat shepting. Mga kwa abang fi wadam shepting. Abaga khamat jong fi kan pet tang show Jisu. Wat pet shigini ke jing wat pet shigini ke jing ele. Wat pet shigini ke report jong ke doktor. Wat pet shagata ke jing pang ga pipidan. Ne wat pet shaw ne nong pang uba pang ha ke yeng ke jong fi. Wadum pet shagata ke jing ele ki baharukom. Repet show Jisu. But habi pet show Jisu fi kot karpat ke kerteng ke jong. Pinyo i gen. Balada piyat makna haga te gijing le finom ngam pada bau try uyat rengkat bat pi dal sha finom ngam mga duai haga ne kapor men sem ba ko ma wan haga jim jong ni khon mga duai ngi gar khu ni khon gi jom try baginom su shep ting baginom su ki ho baginom su ir namar me medan rengkat bat ki Bangai abagi kot ya mehaga jim ge jongki kumbau Jisu la kia huga takaling pada bau Jisu wan shisha ukia huga yeng ge jongfi wan haga donut jongfi wan haga mensim jongfi shisha ketik yong baro kin jai jai batu nget hau Jisu daga donut jongfi baro namar shisha udai o ego Amy ulong I am mengalong utau mengalong baru dei shisha ru ukon jong brio uba wan haga do udai ukon jong blai Kedua yang kerkui fi kene keski. Bau Jisu dan rengkat bat fi. Unum no ifi unum lendat ifi. Hapdeng gi eryong joga jingem un pelat ifi mentahi. Kedua yang kerkui fi. Laka drugs kelate ifi kekiat kete ifi gi bor jing dum jingele ki bate gi jingem gi jong fi shisha fin lat na kita baro. Kini kita ifi kini ki mut ban penyap ifi kini ki mut ngam jelop ifi. Ndhabo try wan kaang show try. Baru abau pi kaang si U Trai kner gekti baru Trai un pet em yafi ngadwai ngakar kui fi kene kesngi hagar tengge jau Jisu nang pet em amen Trai ngakar kui fi ngin sai syam pat la syai kesngi keblesi buat